jengi mah ide sarda ya pan map na phi baro NDC jangiru ban na phi baro ba ngila koi kamslan idan ko ika program hapo mongap na takadaw ngi lamla ban poi ka por ka badai ya pan map na phi ya kani ko wai rai barabor persiang iban poi haga por ka badai aman lagi meeting ban le rehang ne pat yawan ngade nang sia na kasno mauro ngade kong markos ian te ka wai ka bapan ngade kanong tray sarkar ray hawar pulay nila no ikakam sarkar na taban yakit ya ba no yaki way pat kikam kamtam uplay la play kalat yangi bangin wan na nam ta kajing wan kajing mi ka party mi pipi uplay la penla yangi ro bangin yang kumne ngim long gi bapet na ngam long gi bapet na bangin yang ngapeng jongpi bangin keren hakap nam ta ka kam san hima sima and ray kadai uplay la play kalat kalanti ningkome ya ko yo play ula ai ka lat kalanti wai ka met ka bakat ka bakya wai ka lat lengba ka party VPP baka penlong yang ni ki brio ki bakwa man treho hanre ayo yo play ban ka jingmi no ka party voice of the people party ka ai lat ki brio ki bakwa ban shakri hot shisha ban shakri gari baka jai ban rio ya la ka than bat ya la ka snong da ka lenti ka ba bek da ka lenti ka ba da ka jing tre shitam but kadai ka way ka banga shikwa kan pensai hang ni ya ka jing san shar ka khoi ka jing san shar ka basuba balai ka ta hadu kata kata yang ni kinong kendong ngio I hakini kisngi bakane ka national rank jong ka education lene jong ka jingnang jing start ngio I baka ri ka kani ka jalla ka jongi ka poi hat do tam haki ka poi hat rai do haka jingnang jing start haka bule puti mentang ya kemen ya kata ka pas matrik lot baro ki kena menang pensuk ya kata ka jing pule ka jongi namar balai baki la kwa ban pen pau ba o ki kena ka jongi pas lot hanrengan ong ya pi ko ki parasnong ngenam kemen hanne namar na poi ka por ngen yale competition ki konjungi kan haban yale competition mentaki penbena mentaki ong baro o begin na yo ya taka jing pen rung no eka tien khasi aga karnet ka bapra ngin mi ki IAS ngin mi ki IPS ngin mi lok kita ki IFS baro khoi ena ki khasi le sikin bon ki pas namar kin le aga tien khasi kata ka jing kran ha oi ka long ba dai kat to kan ne henrai wat num prakhat pa de kan long ba dai lot na dang sedang kat ban pen kala ya kata ni tankam ya kani ke nongrem ka bakrain ha ka pule puti namar ai ke jinang jin start ka babiang banganum shu e ra tum ne ya ki khna ki jongi ki yin school ki badai bat tum jo ki no hikai ha kur kom ka badai kendet kadan ke jing keu tulop ha ki sni balapan bana o kena khat ka meeting ka sarkar ka khat ka meeting ka ba he apo madan student ke jing penlut ka babon na kendet kadan ke jing pen keu ka tulop ya ki SSA kom ke de ke jing pen keu tulop ki judan na ka kapor ngiro ngila thai sarkar mansha kajidan ka jing pen keu tulop henrai unda khat meeting pada ki bahe bahe mano o ngila pen bana bakala he kata ka tulop ngem pen bana no ka meeting ka bakrau bagani buram meeting bri sarkar hadu kata namar ka dei ka kamram jaga sarkar kajing kio ki mar ki mata giong kata kajing kio ki jo ai kata ka dearness allowance ki jo ai kata ka DA ka baong kata kajing kio no kata kajing pen kio tulok namar kajing kio jong ki mar ki mata henry mentah nganong ipi kajing kio jong ukau kajing kio ka sini kajing kio jong dai kajing kio jo ki mar barok kala kio bat kajing kio jo ki tulok jong ki hikai kampat ya half AABM bat kamtam kajing bom sen shar ka babet ka ta palat ya ki nong rep ki jongi kinong rep ki jongi kidai kinong aibam ya gari ki jongi haki wei pat kiri ya kinong rep kidak nyau kentang kidai nyau kerpang namar ladang dan kinong rep dai ngin bang ngirung ICR bagade juga central kan mo gurukom terekam ke jongi henry ke state government ke jongi pat na kata kada wat kita kinong sensyar na po Delhi ki ong tani ke jelah ke ba bangsa tam kajing bangsa kawan rak ya kajing dok jang ki beriu henry kawan rak pada kajing bit jing biang tang kat to kat ni ki beriu namar kata kan ni ke BPP ka rak ding khong ya kajing bangsa ka kawan rak ding khong ya kajing dok bangin ya long mar kat jo bangin ya phang bangin ya kop bangin ya pule bangin ya dangle bat ka wai ka hospital na kawan pen kenau lada ka civil hospital kira se yung nang pang civil hospital kina bagi x-ray kam don kala senior ka CT scan kam don hendak ka fund bandana sarkar kat nos pak keluarkan man ke health department kat nos pak keluarkan man na tagarap karyang
katno spaklor kan manam taka veterinary nabi agriculture katno kita kicing thongdin hatu kini kita forest katno kicing panbahai tiki klau kicingi katno kai ke pangile hangne kai ke harap kicingi na kata ka papanian ya kari kicingi ka dehi bagin yo sensyar ka bakoi baka papenjat ya kari kicingi ka dehi kicing sensyar ka bamsap na mar kata kicing bamsap hi kari ka wei kari ka kami jong kicing duk ija kicing jenjar jong kicing sadin bat dan lele ro ngenamla namar kata nga kerpan ya kibaran nang syongsnong bangin rat dingkong umdai batang kata ka kerting pra umdai batang kata ka ser ka jong paiba mereka ka nangrem ban rat dingkong ka bansat ka bang ngenamla ban syada lele ream namar balai ka sarkar kami ka ay ka hok ka badai yang ini man la ka jala ka kum ka badai bat kani ka state fund ka jong iru nitan ki mar ki babeng ha kari ka jongi kitan ki pa nitan rap ki mar po khandau nitan ya ki rap ki reng ki babeng nitan ka jaka thong phat ko ba nitan ka jaka rap ka so nitan ka war ka ba ki war ki ai ki nang war ki ai ko ai ki ai tempau ki ai ki so ki nang ki sabhai ki ai ko ba ki ai ki wei pat ki jing thong ki babon ka kai ku so mangi sheneng idan ko ba idan uphan idan ri hadam ayu kari ki jungi ka duna ublay lakar khukar pang pala de kari ke jongi nidan ka sara ka ba kring ya kinawan jongo kai pertai nidan lut ke balai ke bangido ka dai ke sarkar ka ba le ya ki de ki nong yalam ki jongi ngemim kran simet ngamju kan tho simet ngem kan tho yano simet Nri ya rukam terikam ke badai, ya rukam terikam ke babek ni jamkam palat. Namar kata, ku mengelias ngau ni NDC. Baya wer ini bagi Christian ya kini ke parti ke sensyar baik ke sensyar ke badai bahu arbu pra amtang ha kini ke MP election bagi Punjab Henry kamtam nam tu arbu pra ngenang ya keren ngenang ya wer ngenang ya thokana bala kumlo ngen wanra ya ka sensyar ka kadar ka bakho ten ki bakhinde nai kublai ya ki long khapa ki long kami ki khon samla ki hep ki baret ya ngene yeng lang bani sa shisien pan ngene ya de kalenti ki badai ki hak namaro blai lo bo ya ka men sim ha po ka donot ka jangi mungin kwa ban le ka hak bar ngene si ka thap par ka shikor ene ki bor ki ban jero ki wei pat ki bor ka tullat no ya ki jimat jimat khat ki donot ki jangi ma teng geleng nak lang no angta andre sa shisien pan em ya ka bamdai ho ya ka badai ini ya kalenti ka badai u blame kar khui phi bar ki yeng ki sem ki jangi tang da kini kentien bukunda ai ku blame snang ka tha baro rang ba snang ka executive committee jong ka snang bar i we no snang bangin nang ya kendu paso bha bane wan ar ko nyu tare ka mariau ini kendu ba arden bat i doktor bat skam ki we hina yalam bat kum juru ham daga kam jala samsar thadar dei ma phi dei manga ki ban penyen ya ka ri ba ka chai ban riu ka bot ka jau phi ka long ka bakodor mi la da ka dei ta ka por ban te bot ro to ngene mi renti nginam kingsting bangin ang bila job bang ngene mi ngin pen job kan buram baru play on kar khui phi baro ko play shibon